benta ke sengi tongin ya pej no ya ke benta ke balai jong ke so series la rilis ya ke ni ke film house nem arhajan re kata hadin shisnem baladep rilis ya ke benta ke baar la direct ya ke ni ke film dau Darren Lynn Bousman bat la tho ya ke khana jong kapat dau Leigh Whannell bat u James Wan balai kini arngut kilayas no kti biang bat ke ni ke film ngan saya tu ep hakabakut jong ke ni ke video ke ni ke film kan beteng ya ke second part Henry namarba u Leigh Whannell ru uladon kti hakane ke film na kata kadau andon ru kajing pensyai kendiat halor ke first part ngin saya keren ba halor kene hakabakut jong kene ke video bat ngan sabatai ru yaki interesting facts hakabaye day bat kene ke film te klem da pen slam shoot tongin ya poino shakabas dang jong kajing batai lekot jong kene ke film Saw 3 kene ke film kelas dang hakabenta ke bakut jong ke second part ka Amanda kala set ya u Eric hapo bathroom bat kala lej no nangta bat u Eric uladon hangta hajan ke mat yap jong u Xavier u Eric umpat yu i ya u Daniel haduk menta tip hiru la u Daniel udang im ne ulayap ban tip ya kata nengkong ulahap ban yo mi shwa na kata ke bathroom kane ke situation kalong tik kum ke first part ke family jong u Dr. Gordon kalong save Henry ma upat tip ya kata batang na kata kadau ulahap ban odno kela ka jong ka kejat da ka kurat hang ne u Eric ru ulamat ya ka juhi ka jing udang persyang ban pelat ya la dia nang ta bat ulayu ino ya kata ka kurat da ka ba u Dr. Gordon ula od ya la ka jong ka kejat bat u Daniel pat ula od ya urendang jong u Xavier ya kene ka kurat lapen i habaro lai teli ki benta jong ka film so u Eric ula long desperate ba ban yo light no nang ta Henry umnut ban od ya la ka jong ka kejat na kata kadau ula jit no da kawai pat kalat hangta la donru kata ka toilet lid da ka ba u Adam ula bom ya uzab ula shim ya kata ka toilet lid bat ula bom hi ya la ka jong ka kejat hadu bakan dapra bat kumta ula light no nangta Henry hadin kane klempen i shu yangi nang ne la pen i no yangi ya kasin ka ba hadin riu benai ka sweat team kalapan pra ya kawai ka jingkang ka balasil bat kala poi ha kawai ka game location jong u Jigsaw kata ka game kala dep kun no u victim ula prahi pum ya u in charge jong kane ka SWAT team u officer Vic te pila itu hi tharai ngila dep yu i ya une ha ka benta ka ba arro ula phawan ya ka detective Alison Carey hangta ya ka ba ngila dep yu i ha ka benta ka banengkong bat ha ka ba arro ka Alison kala syap tiang namar ka perkhat yo badai u Eric utau victim Henry don bok bo umdei u Eric hangning yo iru yo wei officer u batumai u ba kerteng u detective Hoffman menta udang pej ya ka case jong u Jigsaw lengba ka tip jong u Jigsaw kitip ba ka kerteng jong uta u balayap u dei u Troy u dei u criminal bat u Jigsaw ula tap shibun jai kitiar hapo ka met jong u Troy ula dei ban supply ila de na uta u kenjeri bat ula de ban sumi be da ka basuk nangta la ai por ya ushi minit ban le ya kata bat la da la ban pelaj ya la de hapo shi minit uta u bom u balabu hangta un sabetaino bat u Troy ru un sapra lengkot lekai bat kala jia shisharu kumtahi kumbangi la dep ui menta pidang perkat le se kumno u Troy syam lala ban pelaj ya la de na uta u kenjeri Henry ngan suyatu ya pi wat la da u Troy u laj na u kenjeri ru Henry unamla ban mi shambar jong kata ka kamera namar pilayu ihi ya ka jingkang ka balapan prada ka SWAT team kata ka jingkang ka dei ka baladep welding ka bamut da lele ru u Troy unamla ban mi nangta ka jingyap jong u kalong ka balati kena lupa bat kat kum ka jingtip ka jongi u Jigsaw ju le kum ka ne ka jat game uju ailat shisian ya baro kata ka mut hang ne kala sai kedar bakane kam dei ka game jong u Jigsaw Henry ka dei ka game jong ka Amanda ka Alison kadang pej ya kata ka tiap ban yo sabut kendit ke TV jong ka kala blast bat las dang da ka live telecast hangta bat kata ka live telecast ka dei jong ka bedroom ka jong ka he ka Alison kala yeng ban lej pej ha kata hi ka por kala syak kidnap no ha uta u badeng da ka pigmas ha bakala kendit ben riu no ka syam ya la de bakala ngat ha ka wai ka trap ka kerteng jong ka ne ka trap ka dei the angel trap ya kata ka trap la te na ki krung jong ka Alison batang syukut ke por ke balabu kata ka trap kan rat sendon ya ka krung jong ka don tang ka wei hi kalat ban yo light na ka ne ka trap
Ushabi jong kane ka trap labu hajan jong ka Allison hi ha uway ubilor ubala pendap da ka acid kabamut uta ushabi ru suki unsa kapor jong ka kala asdang bat kala prung da ka kti ha kata ka acid andrei kamla bansei ya uta ushabi kala persyang biang sasisir ka kti jong ka kala ing ha kata ka acid andrei kala la bansei ya ushabi pat kala la ban pli ya ulok haswa ban kutno kapor andrei kata ka trap kamlai ka Allison kamla ban sngothu ha kata hi kapor lawan kawai ka kanthai hangta ngimla ban yo i ya kadur jong kata ka kanthai andrei ngitip pat bakadei ka Amanda dei makahi ka bajule kum kineki games hakaba omju don latshu ban laj im ka penyap baik direct kapor jong ka Allison kala kun no bat kata ka trap kala rat ya ka shin kurung ka jong ka hangni ngis ngothu balei balabu kerteng da ka angel trap ya ka ne ka trap bat u Jigsaw ula bakla banjit ya ka Amanda na ka benta ban penimsa ya ka legacy ka jong hadin kata ngiyoi ya ka Dr. Lynn baka jingyade ka jong ka bat la ulok kalong kenrum kenram bha hapo hospital ru kalin kalong tension bha kamla ban pelet jingmut ha ka e ru hangni ha jing khang locker phila ban yoi ya ka drawing jong usnyang ha ka ne ka film ngin sayo shibun ki pic reference u Jigsaw ru upendon kam da ka pic mas he kadau kalong bau Jigsaw ubud ya shibun ki janyam ubud ya ka niam Chinese ru ha ka Chinese culture ki ai importance bhaya usnyang ki junget bau usnyang ulong ka symbol jong ka jing bhabok bat ka jing kha arsien ka jing thmu jong u Jigsaw ru ka dei ka jing kha arsien hi bat ka nosip lane ka jing bhabok pat don kam ki victims ki jong kat bakal Lynn kadang lej phai sheyeng no hospital ka Amanda kala kidnap no ya karu bat kala lejra ya ka shakawai ka ketem jong u Jigsaw hangta ngiyo i shushu ya ki pic mas bat ya ka rukom chna trap jong u Jigsaw hangni la pen ino yangi ya ka dur jong ka Amanda bat ngila ban ong baka konsep ka bakha arsin jong u Jigsaw ka trekam shisha ka Amanda kala yalam ya ka Lynn sha u Jigsaw u bala jan yap lawan yalam ya ka Lynn shene na ka benta ban le ka wai ka game jong ka kalong baka de ban pen imbe ya u Jigsaw uong baka dang sha test menta dang test ya ka willpower ka jong ka hato kala na yam ban ice ngobha da ka jing im ba koridor yano da ka babut perking ya ki rules ka Amanda kala pendeng da uwe u color ya ka Lynn ha ka baladon shibun ki shotgun bullets la connect ya utau color bat ka heart rate jong u Jigsaw tang shudukut mensim u Jigsaw kita ki bullet stroke kin sapphire no ka bamut kat badang im u Jigsaw ka Lynn ru kandang im phila ban ong baka nete kam dei shu ka game namar ba u Jigsaw u dei u badon jing pang cancer te u dei hi ban yap ka Lynn kan la ban le ayu ken to ngan jubab no manga ya kata u Jigsaw udang le ru sakawai pat ka game ha ka ba udang test ya uwai u breu kat ba utau breu umpat la ban pendep lut ya ki test ki jong u ka Lynn ka hab ban pen embed ya u Jigsaw bat menta kam don shu hiru da ka wai pat kalat la da yap no u Jigsaw kamut makaru kan yap lang u victim u Bahar jong upat u de u Jeff u badang sha set hapok ka wai ka senduk u la lap ya ka wai ka tape recorder hangta bat ha kata ka tape u Jigsaw udang batai ya u ya ki rules jong kata ka game u ong ba u hab yai leng ba shibun ki test haman la ka test u hab ban sha shi tomba andre haman la ki test shi sin on map be ya u wat la da u bakla onda u la la ban pendep lut ya kita ki test un sayok ban ya kendu ya uta u breu u balong ka daw jong ka jingja u kun u jong u pat kani kan dei ka test ka bakhat du ka jong u to ngin ye phai kan diat shapang u Jeff license man shwa u kun jong u Jeff u la yap no ha ka drunk driving accident andre u claim yo ya ka jing bishar hok na ka an nadu kata hi ka por u Jeff u la ingkong ka mensiam bat u la trang dik dik ban yo kaput miet la bat sngi u super khat bej kumno ban yo penyap ya uta u breu bala penyap ya ukun u jong u ko obsession ke jong u kala jur hadu kata hadu ba tip shu katrai ka kata la super khat bej satang ya uta u breu deina kata kadau kalok jong u kala i no yu bat ula sa no satang bat ka kun ka jong u ka korbet ka dei ka bahe ya udilan u Jeff ula longwir hadu ba nang shu ban perkhat ya ka bha ka miat jong ka korbet ula le kiar ya ka hadin bu ula du no ya uwe ukun ula klet bu udang don sa iwe ikun ru lada perkhat bha kalok jong u Jeff ru kala bakla sha bapalat bakala i no ya ka korbet baru Jeff
Jeff umjuk syak ya ke korbet bahkan ketak ya kino kitiar lani ki jinglek kai jong udilan. Ulek kumba ke korbet gamdai ke khun ke jong u. Ke korbet ka im klem ke jing iet ki kmi kepa. Wat makaru kala adu no ya la ujong upara sendrang. Bat ukupa jong ka uklem perkat syapang kata. Na kata ke daw usapoi hakane ke game. Jeff ulala ban mi syabar jong kata ke senduk. Bat habar jong kata ulalap biang saya kawai par ke senduk red. Ha ke baladon kawai ke message. Ladon ru uwe ushabi bat kawai ke dur. Kabadai ke jong uhi. Jeff ulayat syakmat bat ulalap kawai ke jingkang. Ha ke balatho face your fears. Ulak pli ya kata ke jingkang bat ulak rung syapok. Bat kata ke jingkang kalak kanghi dalade. Kata ke ke freezer ka baheb ha. Bat hangta Jeff ulak ya kenduk ya kawai ke briu. Kama kerteng ke Denika Scott. Labu ya kena ke briu hapok freezer lengkot klem jan. Jeff ulak persang ban plit ya uwei utala da uta ushabi ba ulayo. Henry umla. Hangta ulak lap ya kawai ke recorder. Haba uple ya ka. Utip baka Denika ka day ke witness ke balayui dalaki jong ki kemat. Ya ka jingja accident jong ukun ujong u. Henry kamsyam layatu ya ka jing shisha hapok kot. Menta kan sakala tha bat kan sayap no hang nehi. Katas jong Jeff kalong bahato ulana ban map ya kane ka breu. Ushabi jong ka Denika udon halendet jong ipai. Karai ka de jong Jeff. Lada umon ula ban pelaj im ya ka. Kapor jong ka Denika kelas dang. Bat ka umru kelas dang ban hap halor jong ka. Suki kelas dang ban e. Kala kerpat ya Jeff ba un yarap ya ka. Nrei Jeff ru ukwa ya kane hi nadu lais nem mansua. Ukwa baki breu ki bomdan ke jingkit klik kin syapan shitom. But finally, kata ke jingkwa ke jong u kala urlong menta. Wat la kataru, umla syak haba uyoi, baka Denika kala don hatumir ke jingyam. Ula persyang ban shim ya uta ushabi. Bat hakata ke jing persyang ke jong u. Ke durkmat ke jong u kala dambit hakita ki fight. Ban pelaj im ya ke Denika. Uhab ban kengdu ya ke do nak ngap ke jong u. Ushim ya ushabi, bat ula lek sejan jong ke Denika. Nrei hakata hi kapor uta lamat ke Denika baroak kila kelat no. Jeff ula slam palat baru sngo beniau ya kata. Nang ta ula ya syakmat baru ula lap biang sakawai ke senduk. Hakabala don sakawai ke message. La don ru uwe ukuli bat kawai ke dur. Kani ke ke dur jong ukun ujong udilan. Kam syakmat ula lap ya ubili. Ubadang penin uksa ya kerupam yap ukun jong u. Hangta ula lap biang ya kawai ke jingkang. Hakabala tho time to let go. Kabamut ladai ke por ban syak ban lej no. Maria runghi hangta kata ke jingkang ru kala kanghi dalade. Hangta hapok tliu la don uwei ubreu ubala syak te da ki kenjeri. Habala play ya ka tip ke jong u. Jeff utip ba une ubreu ude ujudge Heldon. Une ujudge ude ubam syam la bishar hok ya ka case jong udilan. Ushabi ban play ya ulok ujong u. Udon hapok ukun benreu jong udilan. Jeff ulak ban yo ya uta ushabi tang lada utang lut ya kita kikun benreu baro pi ya tip hi hadu ka no ui ya kitiar jong utilan watang ya ka korbet ru umsya bakan keta ya ki hapedeng kita kikun benreu la don ru ka favorite toy jong utilan bar kata ka day ukun benreu snyang Jeff ulak juk keni ya une usnyang nakti jong ka korbet menta Jeff uhab ban pelaj im ya ujas tang ba un pelaj im na ka na usnyang ke Antep daki senyang ki balaput hakata katliu hadu bakan dadap hismam bar ujaj unsa syuyap hi lado unam lakshu bandri mensiap menta karai ka syong ha Jeff kata ka game kala sedang bat kata katliu ru kala sedang dap daki senyang ki balaput ujaj ulapan jing yarap na ujaf nengkong Jeff ulak perkat pa ujaj udai hok hi an yo ya ka baino henry ulakan mauno ya ka Denika ya ka ba umsyam lalak ban pelaj im kwa syu bandon ki bayap nakadaw ka jong u. Kalong sisya ka ba ya u hadu kata-kata. Nrei wat la kataru ula thangno ya kita ki kun benreu baro. Bat habak kila inglut ula lap ya uta ushabi. Jeff ula lap ban pelaj im ya ujaj hakapor ka badang biang. Lada day ba uslam sakendia te unam la syu ban yarap ya ujaj. Hang ne pat ngiyoi ba Jigsaw ula shitom jur. Nakata kadaw ka lin ka hap ban le surgery ya u. Kenang ban release ya ka pressure na ka brain ka jong u. Kala put ya ka klik ka jong u. Hadin kata kala ksam da ka power drill. Bat kala weng silengkot ka do nang ta. Bat day hang ne ula kham sngu aram.
Mar ya dep release ya ka pressure. U Jigsaw ula poi syaka rijing pos new. Ula yoi ya la ka jong kalok. Ukan mau ya ki por bu udang ya don lang bat la kalok. Bat usngau kumba kalien kadai kalok ka jong u. Ka Amanda pat kala bishni haba ka yoi ya kata. Hang ni ka Amanda ru ka kan mau ya ki por ki barim. Hang ni ngitip badai ka Amanda ka bala kidnap ya u Adam na ying sa jong u. Badai makahi ka bala yarap ya u Jigsaw ban set up ya ka trap po bathroom. Ka bamut kala ya tray bar u Jigsaw nadu ka first part he. Dai makahi ka bala tap ya u Adam bad ya u shabi jong u hapo ka bathtub. Hendrai kat kum ka jing tha jong u Jigsaw. Kala dai ban bu ya u ta u shabi haka jaka ba u Adam mun yoi. Hakti jong u lane hapla jong u. Hendrai ka Amanda kala shubret ya u ta u shabi hapo bathtub. Namarba kala sngo start palat. Nakata ka daw kala shna ya ki games hakaba omdan lat shu ban yo lat in. Hang ni kala khamshai shushu yakaba ngaladep ban yathu haka first part. Pau Adam ula dei ban syang lai loit hapo kata ka bathroom. Hendrai nakadaw jong ka Amanda umsyom lala ban le kumta. Ngitip ru hang ni bahadin balakut no ka game. Ka Amanda kala lej biang syakata ka bathroom. Om ban pelaj im ya u Adam. Hendrai ban penyap sendan ya u. Kala le ya kani dak jing temu ka babha. Kenang ba u Adam unom yap jenjar nakadaw jong ka jing tengan bat ka jing sliang. Hang ni u Jeff ula poi sah ka wai pat ka senduk. Ha ka bala don ka wai ka message. Ka wai ka gun magazine bat sa ka wai ka dur ka badai jong ka korbet. U hab ban tap kuli ha kata ka magazine. Bat dakini ki dur udang pelong ya ka family pictures ka jong u. Hendrai ka dur jong ka lok ka jong u pat kampat don. La don ka wai ka jingkang hajan jong u ha ka bala tho. Here's your chance. Kabamut kani kadai ka kabu ka jong me. Bat halendet jong kata ka jingkang. U Shem ya u nong penyap jong u Dylan. U Timothy yap. Ya u ne la trap ha ka wai ka machine ka ba i pelam ha. Ka ba ya serim bat ka diang pena. Dei na ka daw jong u ne u briu hi ka jing im jong u Jeff kala jot no. Ondal akut ka por. Kata ka machine kan sakarwat ya ki keti ki kejat ki jong u. Hadu banda ka dia alun. U Shabi jong kata ka trap u dan hang tahi. Andai la pendai lang yu pat kawai ka shotgun. Lada u Jeff u kuat ban pelaj im yu. Te u hab ban sya yu ta u kuli. Ka jingkeli hang ne kalong. Hato u Jeff un long kloy mo ban len yalade. Na ka banta ban pelaj im ya u ta u briu. Bala penyap ya u kunu jong u. Ngatim bakata ka jingkeli kalong ka bas ngubid ha. Andai kani ka de ka test jong u Jigsaw. Ka game kala sedang hang ne. Bat kata ka machine ru kala sedang ban yai. Paro sikat to u Jeff u kuat ban penyap ya u ne u briu. Hendrai mentapat haba u yoi ba u ne u briu un sayap no. Sngu sukshu ka mensir. Tang na kadaw ba u kuat kaput. Ula syupule no hadu lais nem ka por. Bat ka longying ka jong uru kala jot la pra. Hendrai mentapat kuat kaput syu. Namar ka jingyap jong u Dylan ka dei tang na kadaw jong ka jing accident. Kat ba u Timothy pat un sasya penyap nanta. Kataru hakmat jong u hi. Kadu u Jeff ula map no yu Timothy ru. Andai ki keti ki kejat jong u kila kedia lut. Dang lait satang ka kli hi. Hooi ula map yu pat menta u hap ru bat pelaj im yu. Ula pendon kam dak ka buoj pat ula yok se ya u ta u Shabi. U Jeff ula lait na kata ka shotgun. Andai u judge syam la lait im. U Jeff ula poi hajan jong u Timothy ban yarap yu. Andai ula yap no. Kabamut u Jeff ula map ya borok laingut. Kita kibaya don benta haka jingyap jong u Dylan. Hendrai syam lala ban pelaj im yano ru. Hang ni ula pendep ya ka tes ka jong u. Bat ka kam jong ka Lin ru kala akut no hang ni hi. U Jigsaw u ong ya ka Amanda bahkan pelaj no ya ka Lin. Hendrai ka Amanda kala bu syun lupa ya ka. Kam kuat ban pelaj ya ka dalile ru. Hang ni ka ya thu hok bakam ngej ya ka filosofi jong u John. Nakata kadaw kala shna ya ki jaj trap hakaba onom dan syu ki ban laj im. Ka ya thu ru ya ka ka bal ajia ya u Eric. Haka por ba ula laj nakata ka bathroom. Ka Amanda ru ka don hang tahi. La don ka jing yakun hapdeng kine arngot. Bat ka Amanda kala job no ya u Eric. Namarba ka kejat jong u Shiliang kala pra. Kala ino ya u Eric hang ta ban yap sangsot marway. U Jigsaw ula tip baka Amanda ka yaj hakalenti ka babday. Hang ning yu u Jigsaw udang the da ka wax hakawai ka tip. Shane pat u Jeff udang persyang ban mi syabar. Pat ula poi hakawai ka jingkang ka balalok. Hang ta ukan mau pa ula lap ya uwe u Shabi.
ula pli ya kata ka jingkang da utau shabi bar ula yai syakmar ula lab biang sakawai ka senduk haka baladon sakawai ka message ladon langru kawai ka gun haka ba ula tab no ya kata ka magazine bar ladon sakawai ka dur ka bade jong ka lok ka jong u hitarai andre omsham lapen i yangi hang ni ka family photo jong u ka lalong complete kata ka mud badang don saka tes ka bakat du ba uhaban pendam hang ni pat Jigsaw udang pensngutu ya ka Amanda baladayap no kalin te makaru kan sayap lang uong mentaru dang biang kapor sya ya kalin bakan lej no nang ne handai ka Amanda ka pen e bai triang katip e bakat bakran Jigsaw ka don bet ka jingmut handai wat la kataru kam pediang ya ke e ka ba ukran bat kala siat no ya kalin hakata kapor Jigsaw uong ya ka bakala penjat e hadu sautli ke jing imperium mari dap siat ya kalin Jeffru ula poi hangta bad haba uyoi ya ka condition jong kalin ula siat no ya ka Amandaru namar bakalin hi kadai ka lok ka jong kani ka twist kala pelengo ya ki babun ubriu ya ubang ila yoi ha ka basdang bad kalin umdei ulok jongka ka shudon affair badu kani ka film kala jan poi ka bakut umta tolong ki balakre lupa na kabanta ban yoi ya ki twist ka Amanda kamtip bakalin kadai ka lok jong kuja Jigsaw uklem ya tu ya ka nakawai ka daw tungin ya ngap yang sesisin ya kirul ki ba Jigsaw ula batay ya kalin Jigsaw uong badang tes ya ka dang tes ya ka willpower ka jong ka hatu kala na yang ban ice ngubha da ka jing imba koridor yano da ka babut perking ya kiruls kini ki kentin kidai ki ba Ukraine ya ka Amanda haka jing shisha dei ka Amanda ka basha tes om kalin namar Jigsaw ula tip lupa bakam yaj haka lenti ka ba uyalam nakata ka daw ula tes ka bat kala fail no haka ne ka tes handrei kala bhapat nakabenta jong Jigsaw namar ba onda ula yap unom sha panbut namshu haba ka Amanda kam yaj kat kum ka jing tha jong Jigsaw te kumno par Jeff upoishane namar ba de Jigsaw ubala set ya kane ka game pat ka jingkran jong Jigsaw ka long ka badai shisha bala dayap kalin ka Amandaru kan sayap lang lada day baka pelaj no ya kalin te kanom ya kendu ya Jeff pat kini ki kin om jindal aja kane baro kadai ka jingjit jong ka Amanda hi ka game jong ka Amanda te kalakut andai ka game jong Jeff pat kadang sa Jigsaw uong yu bakalin kala ban laj mentaru andai Jeff uhab ban pas ya kawai ka final test udai ban map no ya Jigsaw ula penjinjar bha ya Jeff pat ya kalin nakata ka daw Jeff ula ban map ya lane ula ban penyap si sendon ka choice ka de ka jong bat Jeff ula rai hang ne ba un map no ya Jigsaw ula ja umat ba uyo sngo ya ki kentin jong Jeff handrei Jeff usumap ya kumba ula map ya baro tangba uhab hi ban ya ula od ya Jigsaw na rendang da ka power so handrei wat ha ka por ka ba ula jan ya bro Jigsaw ulong command bay namar udang don sakawai ka surprise na kabanta ka jong Jeff ula play ya ka tape recorder ka jong bat Jeff utip ba ula fail ha ka final test ka jong bat menta uhab ban syak pun shitam Jigsaw uyatu ba umdei Timothy ndrei dei ma hi ka final test jong Jeff namar dei na ka daw jong la ja ikun Jeff bat hang ni klem ya keren syapang udilan Jeff ulang don sai iwe ikun Jigsaw ula set ya ita ikun hakawai ka jaka batang Jigsaw hi batip syapang kata ka jaka Jeff unam lapshu ya ine ikelung bat itaru insa syuyap kamaka tang na ka daw jong Jeff katu teli ki tes ula dep pas handrei umpat la ban pendu ya ka mensim ban keput menta Jeff uhab ban siu keliang da kumno pat namar mar senyap Jigsaw ka lok jong uru kalayap no Jigsaw ula ailat ya pun pelaj ya kalin ndrei syam lala ban smutu ya kata lasil no ya kata ka jaka baro saudong bar Jeff ula sakut hang tamarwe bar kani ka film group kalakut no hang nihi menta tungin ya keren balai ba James Wan bar Leigh Whannell kila don ketib yang hakane ka film pidangkan mau hitarai ngalayat hu yakti hak basdang jong ka sotu baka dei ka last film jong producer Gregg Hoffman namar ba ula klat no house name arhajar sa kini arngot kim ya treshu ban yadon benta hak third part
Andrei hakoi kasni kat wakidang ya bang lunch. Kila perkat wakidai banshna ya kani ka film na kabanta jong u Gregg Hoffman. U James Wan ula plot ya ka idea. U Leigh Whannell ula thought ya ka story. Baru Bousman ula direct ya ka. Ya kani ka film kila dedicate ya u Hoffman. Na kata ka daw la don ru uwe u karakter u pakerteng u detective Hoffman hakani ka film. U Leigh Whannell ula thought ya ka story. Haka rukom bakane kan long ka perfect trilogy bat kani ka franchise kan kut da hang nehi handai ki producer ki dan kwa ban kamai bun ka pisa nakata ka daw kila beteng biang ya kani ka series shakmat handai u Leigh Whannell sngau tana satya ya ka jingle ka jongki u ongru bahadin jong ka third part u klempe shu ya kanu ru ka film so menta tongin ya kran no shapang ki interesting facts jong kani ka film kasin ka ba imatam hakane ka film kade kasin hakabalapan i ya ka brain surgery jong Jigsaw abdon shu bakerman ban yu ibyang ya Leigh Whannell pat yu Donnie Verber hakane ka film namar ba omjam lapan benak bor shapang jong kine hashwa ban shoot ya kane ka film u Tobin Bell bat ka Shawnee Smith kilaya sa lang de kitayo kenang ba ka chemistry ka jongki kan biang ha namar ka jingedei ka jongki hakane ka film bro kalong kumtahi u Leigh Whannell ulai emotional touch hakane ka film haka jingedei u Jigsaw bat ka Amanda bat u Jeff bat ka Corbett ya kini kisnyang balapan i hakane ka film lashna da u foam ka rubber bat ka latex ndai ki knyang ki badon hapo jongki pat kidei ki knyang ki basisha haba pe ya ka film i kumbala pendon kam ya shibun tili kisnyang ndai haka jing shisha la pendon kam tang sau tili hi kisnyang hadin jong ka film so 2 hashwa jong ka so 3 ka Shawnee Smith kala kaya iwe ikun kala armet haka por badang shoot ya ka film so 2 kala kermen ba ban yo award na ka banta ka ni ka film handai ka klem yo pat ya ka ni ka film la shoot hapo ka wai ka warehouse bat la pendep lut ya ka shooting tang hapo lai pu asni u lirik ban ula pendep ya kisin ki jong u tang hapo ka shisngihi namar udang bunkam haka shooting jong ka film Angela Eyes ya ka teaser jong ka ni ka film tapan i hapo cinema hall hashwa ban sedang ka film The Descent ka jingjrong jong ka ni ka film ka long shispa per minute kani ka dei ka so film ka banengkong haka ba u Tobin Bell ula yo ya ka jingsiu ka ba he tam lani ngila ban ong u highest paid actor haka banengkong ya ka Ellison lamut ban pengat haka wai pat ka trap Andrei Hadien kila jit no ban pengat ya ka haka Angel Trap kini kidei kita ki interesting facts jong kani ka film ngangai scam ba pila ya ngau tenat ba te menta ngan penkut no hang nehi ya kani ka video in saya syambiang haka wai pat ka banta jong ka so series Koules shibun